Shisha baroh ngi lap ba kam don kawei ruh kata ka jingkynnoh kaba dei na ka bynta ban pynkhyllem lane ban weng noh ïa u Paiem Patrick na ka khet bishar. U Syiem ka Hima Nongspung, Paiem Patrick Syiemliong bad ka dorbar ki la pynrem jur ïa ki bor ka KHADC ha ka jingpeit jingkhmih jong u Bah P.N. Syiem ïa ka tnat elaka, kiba la dkhat jubor ïa ka iktiar Syiem da kaba thung ïa u Bah Kyntiew Syiemlieh kum u acting Syiem. Haba pynshai sha ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik Nailur, u Paiem Patrick Syiemliong u la ong, ka jingleh jong u Bah P.N. Syiem EM ka dei ka jingïuh roit ïa ka hok jong ka hima. Namar u khlem wad ïa ka jingshisha, hynrei u la shu sngap ïa ka jingujor jong ki katto katne ki bym dei ki dkhot jong ka dorbar. U la ong ruh, ka jingweng ïa u kum u Syiem kam don ka daw kaba shongnia, hynrei la suba imat don ei ei sha lyndet. U Paiem Patrick Syiemliong u la dawa na u Bah P.N. Syiem ba lada u dei u khraw pyrkhat, u dei ban pyndam ne pynkut noh ïa u acting Syiem Bah Kyntiew-Borlang Syiemlieh hapoh lai sngi. Ka District Council ka sa ai ïa ka appointment. Wat shuh shuh kaba lyngngoh pat mynta ba la shu suspend, la ka suspend jubor ïa nga khlem ki daw kiba biang bad khlem ki daw kawei ruh kaba shongnia. Namar ba ngan shu kdew hangne ka long, ki nongcomplain ruh ki bym dei ki dkhot ka Executive Dorbar Hima lane kiba khraw batri lane ki kur Syiemliong. Hynrei shu wan complain da ki riew madan. Lah ban ong hangne kiba long kum khynnah masi khynnah blang. Complain, hynrei P.N. Syiem shim kam. Kaba sngew lyngngoh, kumno ngin synshar hima. Hynrei haba thung, thung ka kur Syiemliong, haba pynskhem pynskhem ki lyngdoh. Hynrei kat da weng ïa u Syiem bad complain dano re dano, khynnah masi khynnah blang ba shu tam nangne nangtai, wat dkhot jong ka dorbar shnong ruh um dei, hynrei shim kam. Na ka liang jong ngi ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor jong P.N. Syiem. Bad shuh shuh nga mention hangne, kaba ki nong kiba complain, ki complain ki daw ki bym shongnia. Ban shu kdew hangne, kawei ki la complain ki ong ba ka kam shnong Mawkynroh, kata kam shnong Mawkynroh ba sa kut ha ka jinglong sordar ba pura, hynrei pynkynrum kynram da une acting chief u Kyntiew-Borlang uba mynshuwa. Hynrei na ka liang jong ngi ïa ka shnong Mawkynroh ngi la dep pynbit pynbiang, ngi la ïoh ïa u sordar ba pura lyngba ka jingwan synran lang jong ki briew kiba napoh KHADC. Bad shuh shuh sa kawei pat de, ka kam rangbah shnong Mawsniang. Ki complain shapoh KHADC ki ong kumno, da ki riew madan ki ong ba u Syiem u la pynkynrum kynram ïa kam shnong kam thaw hapoh Mawsniang. Hynrei kane ruh ka kam na ka liang jong ngi ka hima ngi la pyndep, ngi la ïoh ïa u rangbah shnong ba pura. Na ki complain ruh ki ong hapoh shnong Lait Nongrem, u Syiem u la wan pynthung jubor da u acting rangbah shnong ha Lait Nongrem. Hynrei na ka liang ka hima kam shym buh acting rangbah shnong hapoh Lait Nongrem. Ngi la pan ka jingpynshisha mynno ngi la thung ïa uto u acting rangbah shnong hapoh Lait Nongrem, hynrei kim don. Hynrei shu kynnoh la kynnoh khlem nongrim bad khlem shongnia. Bad kane ka kam shnong Lait Nongrem ruh haduh mynta ka dang sah pending hapoh District Council kumba ki la pynkynrum kynram kine ki acting chief kiba mynshuwa. Bad shuh shuh la kynnoh ruh hangne ba u Syiem u la shu wan thung rangbah shnong sordar shnong jubor hapoh shnong Jaud. Bad nga shai hangne ka long ar ngut ki wan mih ki sordar, ko Paiem ki ong to ai sanad sordar shnong. Hynrei na ka liang jong nga ngam lah ban ai namar ki don ar ngut. Ki ong kumno ka term ka la kut, une u sordar um shym la lum ka dorbar. Hynrei nga ai bor ïa u sordar ba ki leit pynlum ka dorbar shnong. Shnong Barkhoit bad to jied ïa u sordar. Bad hadien kata nga la bthah kumta, hynrei kim shym la lah ban leh ïa kata. Kumta da kawei ka hukum la bthah ïa u sordar jong ka shnong ba un khot biang da kawei ka dorbar bad kin sa wan lang ki rangbah jong ka hima, ryngkat kiba khraw batri jong ka hima. Te ha kane ka dorbar ka la bit ka la biang bad la ïoh ïa u sordar uba pura. Ki kynnoh ba deh hapoh district council ki ong kumno? Ba u Syiem u shu wan thung jubor. Hynrei um shu wan thung jubor, hynrei da leh katkum ki kyndon. Um shym ñiew shiliang ïano ïano ruh. Bad nangta la kynnoh pat ba ka kynrum kynram, ka kam pud kam sam hapoh ka shnong Mawsadang. Hynrei kane ka kam nga la kwah ban pynshai hangne ka long, haba don ka jingïaknieh pud hapdeng u Sordar Mawsadang bad u Sordar Pyndeng Umbri, nga phah da ka inquiry, ngam shym la rai lyndet, la phah da ki lyngdoh uba dei na katu ka area bad ryngkat ki rangbah jong ka hima. Hynrei ki la peit ïa u boundary bad hadien ba ki la dep khmih bniah bha, hynrei ngi la pass ïa ka order bad ngi la ai ïa u pud u sam jong katei ki shnong baroh liang ba kin ïa beit, ba kin ïa suk. Hynrei phuwse kine ki shnong Mawsadang ki leit ban appeal noh shapoh KHADC. Ka Council ka leh kumno? Ka stay noh ïa kata ka order kaba ngi la pass ma ngi. Bad ki khot hearing ïa nga. Hynrei nga la leit hearing ryngkat ki rangbah bad ki dkhot bad ki lyngdoh. Hynrei la buh sngi. Bad ha kata kata tarik ngin wan na District Council bad na ka hima kin phah san ngut ki rangbah, na Pyndeng Umbri san ngut bad na Mawsadang san ngut. Bad leit lang bad hapoh KHADC bad khnang ban lap ki jingshisha la kata ka jingai ïa u boundary ba la pynbeit ka hima ka bit ne em. Hynrei kyndit kaba sngewphylla, la pynsangeh noh ïa kata. Hadien la pynsangeh ïa kata, da kajuh ka jingthoh shu pyndam pynbakla tang ïa ka address hajrong complain pyrshah ïa nga. Suk da kata hapoh KHADC ba ïa une u Syiem dei ban weng noh namar balei u pynlong ruh langram ïa u boundary. Nangta pat de poi sha kam shnong Nongspung. Ka shnong Nongspung ha ka por jong u Kyntiew Borlang Syiemlieh, une uba la buh acting chief mynta 12-13 sngi. Ba shu buh jubor da ka District Council, u la pynkulmar lut ïa kam shnong kam thaw da kaba u ai shnong kulmar. Hadien ba la ai shnong kulmar, la phah hapoh District Council. Hynrei ka District Council ka la approve kita ki shnong without boundary, pure boundary. Hynrei katkum ka Act 59, haba ai shnong thymmai dei ban biang u pud u sam uta u boundary. Khih ïa ki paidbah na ka shnong Nongspung pup. Kumno leh hangta, ka KHADC ha kata ka por ka bthah ïa u acting chief bad ryngkat na District Council leit sha spot hapoh Nongspung ban khot ka dorbar pyllun kaba heh bad ban inquiry hangta la kata ka jingai shnong jong u Kyntiew Borlang ka dei ba shisha ne em. Hynrei kaba lyngngoh pat de jlang lai snem duna wat ban pynmih ïa ka result khlem pynmih. Shu khot hearing tymmen sa ïa u A, sa ïa u B tang ban pyndelay. Te kine ki shnong Nongspung ba dei kitu ki riew shim kabu, wei ruh ki ong kumno, ba u Syiem mynta u la buh acting sordar hapoh shnong Nongspung. La buh sordar acting ha shnong Nongspung, la kynrum kynram ka shnong ka thaw. Hynrei hynrei ka kam pat ka sah hapoh District Council ka shu bat duh pending. Na ka liang jong nga namar u acting chief u la thung acting da u Waterland Sad, hynrei ha kata ka por kaba nga la shim biang ïa ka kam ha u 23, 15 tarik bnai March 23, haba u resign acting sordar, nga la buh acting sordar da u Lordar Nongsiej. Hynrei ka shnong kam khih kam win, hynrei ka ïaid suk ka ïaid beit, ki shu ap beit tang ïa ka result kaba ka HADC kan sa pynmih. Hynrei haduh mynta kam pynmih. Te kum kine ki daw la khot hearing ïa nga ha ka 3 tarik jong une u bnai. Hynrei ïohi ba katkum kane ka jingpynbna nga ïoh 11 tarik, imat tang 6 tarik la dep shna ïa ka order ba la suspend noh ïa phi. Hynrei kaba lyngngoh pat mynta, kane pat de ka kot, une u Kyntiew Borlang u bat 10 sngi, 13 sngi, u la weng ïa u acting sordar Nongspung bad u la thung da uwei da uta u John Wardborn Kharmyndai. Hato u PN Syiem mynta Kat ïa u Syiem ba pura, ïa nga la leh katkum ka riti ka dustur, katkum riti thung syiem. Ba la thung da ki kur, la pynskhem da ki lyngdoh, ba la pass da ka House jong Council. Ym tang ka Executive Committee ruh. Hynrei tang te ïa une ka jong nga shai kum PM ba u dei sha Mynsiem Rangbah, nga shai lai sngi u dei ban pyndep noh, ban weng noh ïa une u acting ka kyntiew balang. Namar balei u la buh acting. Ïa nga ba buh acting namar ba resign, 13 sngi la lah, 12 sngi la lah ban thung, la lah ban suspend. Te ïa une dei 12 sngi, 10 sngi lah ban don hangne, nga shai lai sngi la dei ban dep, te mut ban suspend noh ïa une, ne ban pynkut noh ïa une namar ba tang shu bat ïa ka post, ym pat da bat, hynrei u la da weng, u la da thung acting. Hynrei kum PM Syiem dei phrau pyrkhat, u la dei ban lah tang 3 kynta nga buh hangne, u dei ban pynkut noh ïa une u acting kyntiew balang. Ba shu shu nga phai hangne. Hangtei ko Wahlang. La leh stad mano re mano. Don uwei uto u Bah Storian War u wan pan ïa nga. Namar ha Wahlang Khyndai Kyntoit dei tang u Sordar Wahlang Khyndai Kyntoit u ban peit ïa ka synshar khadar ryngkat ki khyndai ngut ki rangbah shnong. Une u Lyngdoh um don. Te hynrei la wan pan Lyngdoh ïa nga, sngewbha Pa'im ai sanad Lyngdoh ïa nga. Hynrei tang mar ïa tip ba ki wan pan sanad, u Sordar ryngkat bad ki rangbah shnong kiba bun na katei ka area ki la khang pyrshah ïa nga, Pa'im wat nym ai sanad. Namar kam dei ka riti ka dustur ïa une. Te hynrei halor kane ka jingai jong ki pyrshah ïa nga, hynrei nga pan show cause ïa ki nongpan sanad lai sien lai wat, hynrei se ki leh bom sngewthuh kim shym ai kano kano ka jubab. Te haba kim ai kano kano ka jubab, ma ki imat ba kim don shuh ka mon. Te kumta ka ophis jong u Syiem ka la kyntait noh ïa ka jingpan sanad jong ki. Hynrei kine ki leit leh kumno, leit mudui kein sha sngewsih ba u Syiem u khlem ai. Hynrei ïa kane kaba ngi la dep jubab, ngi la dep kyntait shuh ïa ka jingpan sanad jong u ruh ngi la dep ai hapoh ka KHADC ba kan tip. Hynrei hangne pat ka leh kum bym tip. To shuh shuh dang don sa kawei ka point. Nga ban de ka District Council ka dei kum ka kmie, ka nongpynleh pynsah ïa ki riti ki dustur, ka ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka area jong ki Scheduled Area baroh kawei. Hynrei kaba lyngngoh pat de, ha u bnai September 21 tarik, nga thoh ka don kawei ka jingwan tih surok jubor da ka sorkar Assam hapoh shnong Bakrapara. Nga thoh kawei shithi ha u PN Syiem, sir nga ong, ka sorkar Assam ka la wan tih jubor ïa ka surok hapoh u pud u sam jong ka Meghalaya kaba hap hapoh Hima Nongspung. Ha briew lem nangne ngin ïa leit khang mardor, ngin leit beh ïa kito ki nongtih surok hangtei. U PN Syiem u ong kumno, Pa'im, kane ka dei sha border. Tharai ka bha hap shu leit sha kut, ngi ngim lah leh ei ei. Nga kren kumno hangta nga ong, hynrei phi dei kum ka kmie, ngi hap ban ud ban nam ïa phi haba don ka jingeh ïa ngin ïathuh ryngkat. Hynrei ma ka em Pa'im ym long ki ong. Ïa kata ki leh kumno, shu transfer noh shapoh u DC Nongpoh. Hynrei ngi pat de la ka District Council kam shym suidñiew ruh, hynrei ngi ïa la ka jong ka hok ngi leit beh. Ha ka 4 tarik jong u bnai October 2023, ma nga ryngkat ki dkhot ST Lower Hima ryngkat ki seng bhalang nangtei na Ri Bhoi ngi la leit ha spot. Bad naduh kata ka por kaba ngi la leit ma ngi hangtei, ngi sa phah ka jingtip shapoh SP jong ka Ri Bhoi District, la ai copy ruh haba bun ngi la ai copy ha u DC, sha ki EM, CEM hangne hapoh ka DC, naduh kata ka por ka kut noh kata ka jingtih surok jong ka sorkar Assam. Shisha baroh ngi lap ba kam don kawei ruh kata ka jingkynnoh kaba dei na ka bynta ban pynkhyllem lane ban weng noh ïa u Pa'im Patrick na ka khet bishar. Ynda ngi la wad lyngba ka RTI hadien ngi shem ba kam don tang kawei ruh ka sakhi kaban pynshisha ban ong ba u Pa'im Patrick u la leh ïa kano kano kaba bakla. Te mynta ruh ngan ïathuh ïa phi, hadien ba ngi la wan hearing ïa kane ka kam, nga ïohi ba bun sien kane ka hearing ka shu dei tang ka formality. Imat don ei ei ha lyndet kane. Don ei ei ha lyndet kane ka jingleh kaba khlem suidñiew shuh ïa ki riti dustur lane kita ki rukom pynïaid shnong pynïaid thaw, ha kaba na ka liang ka jong ngi kum ki nongpynïaid jong ka ïit ka hima ngi sngew ba ngi la shah ïuroit ha ka District Council. Kane ka jingleh jong ka District Council lyngba ki nongïalam hangto ka pyni shai ba ka la buh jingma shikatdei eh ïa ka jaitbynriew.